kum shibenta ban kantie yo kasap kapong jung ki samla ka panthor umkhra constituency ha ka jingle kai football menta ka si la play pai ba ya ka sam khamti independent cup arajar arpuar harangkat kapang preng say no to drugs and say yes to sport ya kani ka sam khamti independent cup la play pai ba adu ba sambor lang dingdo ha ka ba kiladon hadu laipuar tili ki kenhun ki bai shimenta ha kani kelempong bat ya kani onpun kut ha ka khat santrik unai nailar mentau snam kajing don ki tournament kilat na kajing sniu ki iborok ki kena kilat na khamtam ha ka parthai menta kumboong mene ma say yes to football no to drugs te kata ka de ko namar drugs umdai tang tau drugs ma ha ka kiat na ha ka mobile internet na bangingat no ha kajing sniu te kadai kata hi ko lada ngile kai te men step ngila khi ngila li practice ngila that ngila don por tang ha ka kuat ban ngi ha pendep ikam ka time jungi kala bati ngi te ngila ban lek kai ngila excite ya kata kajing lek kai ai ngila lek kai men miet ngi bat mobile ngi yo thia no pada ngila persang ban lek kai te ki PUBG ne ngila sedang ban pet kino ki video ki basniu ne kino ki kam ka bangi dang saru ngi yo thia no te men step ngila kan dit kloy no te kata ka de kajing bha umdei hiru tang na ka banta kata ka jing bha ka ba ngi yo na ita ba ong bangila lek ka bon rei kajing bha ka de kai bangi kelet itu ki kam ki basniu ka ba parthai menta kala kerni hadu kata te kumni ki jeng kai kanang ya chakmat tenga kerpa di kirang ba ki kimi ki kpa ki bayo sngow ya kini sobha ban yarap lem ai men sim lang mi ki khna ai ki khun jongki ban bakin ya chakmat bakin tur chakmat bakin lat ne kini ki jeng sniu pha ya ki bakin mi shaki madan ile kai om ban panthit te ki mobile bakin ya pe bakin tip lut tv hi khna menta ba wat ki ba pras nem khandai snem suppose nem na yakiran di kinda yaki khat pras nem sejrong rumah ni pe chotang itu ki pras nem khandai snem kila tip lut yaki boro nomor belai ngila tang sunap pe tang hakatu ka mobile la shuna pe tang ka mobile te kata hi ko lada kum kini ki game mendai tang ka football kini ki cricket na kini ki sport ki badon kum bangi boro mendai tang mangi ma bangi le football idon hi ki baile kai basketball ke kai cricket ke bun ki jat sport bengamla aro bangan jer teng hakani ka por te kum kata ba kum kidon ki badon ya kabor ki tharai masukar pat ki lada kila banon ra kum ki indoor stadium ki badon bun jat ki jinglek kai itu ki ban pli susu jat ki jat hujat ki jinglek kai te kum kani ka ngakermen ba kum kani ka jing peni ki jing pli lat ka jung iba sam kani ka tournament kanang ya chakmat kan telun bet bakan yo pe ka jing bha na man ta ki khna kum ka jingi na ki playoff su kalau ada long shot tournament ke job nomor ba teams go on participate kena rungi bila ada penstorm bila ada pelik jemut ke practice but ki playoff ki bangi ui games ki bekla ila karu bun ma ki teams ki babet te mentang nak poi ka group stage of 32 teams te kalau ada ka official league tangata yang squad ban abi yang ka jeng sungu e bor ki teams bala iwan simenta ba pelongi yang ni tournament bakalong tournament ka job kili gitu gi baro andrip south league teams ki blai sementa te hani kintir ngai dan lang ki players jung kini ki captain jung kini ki teams ki bayarong kini ka round of 32 te nakaliang ka jongi ka sam khamti i formulate kani ka tournament through aki babun ki benta ka baningkong kalong bangi kwa bangin promote ki kena samla jong ka penton pra constituency bakini wan sakmat ma ka mafi bakani ka jok ka mentahi kena jungi kala sungap la hati online gaming kala sungap ki PUBG Free Fire Call of Duty kaduna mi kena mi siki outdoor sports te katai ki thong baningkong mi kwa bi kena samla jungi ki mix khamat bakin pin ila kasap te kabaar kaba ngi formulate ni ka football tournament kalong ba ngi pet ya ka ba macam senam bangi nak irap nakasam khamti ya ka nong mansong maupat batlum siap ini ki football teams ki badan haka third but second division jong ka Shillong Sports Station te macam senam ni saki rahmat la jong hi nomor nakadaw jong to ka COVID-19 ba ki players ki yo game time bun ki players balik ka ki guna ka fitness te wat ki team su bapli ki kamyo kan prepare ba exam dayo kan prepare ka squad babyang ka combination babyang ka coordination te ban penbet kita ki bro nakaliang ka sam kamting organize nang kani ka tournament kanang ba kini ki teams ki basim benta ka Shillong Sports Station kini ka boxer kini jet players nang kani ka tournament ban in pinkot no kini tournament ni tang po u bulan August ka santrik August kan ka final ka Independence Day takadaw ka tournament ni ay ka Independence Cup
ngikut nak tournament tanggal bunai Ogos, the whole of September kila iyo akan prepare squad ke jungki. Buat baka tournament kapan sedang ke season kapan sedang Oktober ngingit scam kila iyo ke tim tu biang. Hebat ka ba kongsan ka message bagi penyak yang ni ka Sam Khamti Independence Cup hi. Ngikwa ban hak ko ka message ka ba ong ba say no to drugs and yes to sports.